Haka ni ka FIFA Women World Cup arhajar arpeulai ka bala penlong haki arteligiri ha New Zealand barha Australia ka FIFA ka badai pej ya ka jingle kai football kamang Pisa hadu Laisha ban ya ka FIFA World Cup jong snem arhajar khat khandai Nabynta ki theyale kai jong ki live hu arteligiri bai shimenta haka ni ka World Cup kane ka jingkiu ka mang tengka haka ni ka FIFA World Cup mentau snem kadai hadin babun na ki player Kynthei na keleng sodong ka perthei bat kumjuru na ki senjuk football jong ki Kynthei na kari USA Canada France bat Spain kila persya ya kor kompania jong ka FIFA baga klem peniar kat kar komang ya ka song Pisa haga tournament jong ki Kynthei kum ki shenrang kum haus nem arjar khat khandai ka FIFA ka mang Pisa tangkumba live peu million US dollar na benta ka FIFA Women World Cup katba na benta ki shenrang lamang Pisa hadu saus pa million US dollar haka FIFA World Cup haus nem arjar khat pra bat ka balong ladu haka FIFA World Cup arjar khat pra kayo banra ya ka song Pisa ka ba live peu pra million US dollar kata kamut baka ladu haka World Cup jong ki shenrang katam hadu pra million ya ka mang Pisa haka World Cup jong ki Kynthei haus nem arjar khat khandai badminton usnem arhajar arpeulai ka FIFA kala penkiu hadu Laisha naga benta ka mang Pisa haka jingle kai FIFA World Cup jong ki Kynthei kata naga live peu million US dollar shaka shispa shipeu million US dollar ya kane ka shispa shipeu million US dollar ka FIFA kala phia naga benta ki live peu arteli ki kenhun bad naga benta ki player ki bawan bani shimenta haka ni ka tournament de mendang ini page ya ka kusnam Pisa haka ni ka FIFA Women World Cup arhajar arpeulai ki kenhun ki basharem haka group stage ki opriang ya ka song Pisa ka bamar iwei poinsan million US dollar ki kenhun ki basharem haka round of 16 ki opriang mar iwei pointra million ki kenhun ki barem haka quarter final ki opriang mar iwei million US dollar kaken hun ka babat ya ka kerdan ka basau kayo priang hadu million US dollar kaken hun ka bawan ha ka kerdan ka balai kayo priang kumba million US dollar kaken hun ka basharem ha ka final ne ka runners up kayo priang ya ka song Pisa ka balai million US dollar bat kaken hun ka balong ka ladu ha ka ni ka FIFA Women World Cup arhajar arpeulai kaniora ya ka trophy rengkat bat ka song Pisa ka basau million US dollar lane live thousand klur tam haka Pisa jong kari India tementang ini page ya ka jingsiu naga benta ki player ki bai shimenta haka ni ka FIFA Women World Cup mentau snem ki player ki basharem haka group stage ki opriang mar live hajar US dollar ki player ki basharem haka round of 16 ki opriang man riu hajar US dollar ki player ki basharem haka quarter final ki opriang mar khandai hajar US dollar ki player ki babat ya ka kerdan ka basau ki yo mar shispa riu san hajar US dollar ki player ki babat ya ka kerdan ka balai ki yo mar shispa hajar US dollar ki player ki basharem haka final ki yo priang mar shispa khandai san hajar US dollar bat ki player ki balong ki ladu kiyo priang ya ka song Pisa mar arspa nyau hajar US dollar ne iwei klur haka Pisa jong kari India